Tikupar, yes? Is that how you pronounce it? Or is it something different? This one was not bad. I fell asleep. Tikupar. Okay, fantastic. And then, give me one moment. It's fine, I can give your last name. Okay. And then your last name. I was about to show Nongsi. Oh, Nongsi. Khublei ïa phi baroh ki nongpeit bad ki nongkyrshan jong ka Don Bosco Media Network Television. Ma nga i Father Michael Makri, i Managing Director jong kane ka channel. Bad lyngba kane ka durkhih ngi kwah ban kyrpad ïa phi ba phin duwai kyrpang na ka bynta u samla Kitkupar Nongsiej, u ban ïakhun ïa ka championship round mynta ka janmiet 20 tarik u Naitung ha Las Vegas. Katba ngi sngewnguh ïa ka jingkyrshan jong phi mynta la ar taïew naduh ba u Kit u la don sha ri Amerika, mynta ngi kyrpad jur shuh shuh ïa phi ba phin buh ïa u ha ka jingduwai, khnang ba ka mon jong U Blei kan treikam ha kane ka jingïakop. Ngi aiti ha ka jingpynïaid ba stad jong u Kynrad, bad sa shisien ngi kwah ban ai khublei shibun ïa phi na ka bynta ki jingïadon ryngkat jong phi ha kane ka jingïaid lynti jong u Kit. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun. Yes! Yes! I'm so happy for you. Okay, so Tikupar, yes? Is that how you pronounce it? Or is it something different? This one was not bad. I fell asleep. Tikupar. Okay, fantastic. And then, give me one moment. It's fine, I can give your last name. Okay. And then your last name. I was about to show Nongsi. Oh, Nongsi.